Ngai kuplay fi sa sisian daga kerteng ga bathyang tam ga jong utrai Jisu. Oblayon kurkhui fi paralak. Kung mga Jong fi man kapor bangakran. Ang ka jing duwai jingi kaday. Pa finyo jing kurhu, finyo jing hikai, finyo nongrim. Nagaktian jong oblay haba pipet. Ya ka nika channel ka jongi kabangi ay gaktian jong oblay manla gatayo. Paralak niya magising yung bakado. Yay ong yata kaktian. Pidon kampalat. Ngadon kampalat. Ngidon kampalat kumki Kristan. Ya kanong rim jong kaktian. Kajong ublay. Fi ka jingim Kristan kaday ka ba. Ngiday ban san. Ka jinglong mensiyam jingi. Ngin san ka jinglong rangba. Jingi ha kaba kenja mensiyam. Namar nda habang isan ka jinglong rangba. Ha kaba kenja mensiyam. Kata kapau syaga jinglong jingim jingi. Hakaya ke yang gaktian ketli ke kam ki jam ke jingadei bat ki weipat lahang no kapau hangta. Nama harga jinglong Kristan kabasdang kabala kabawan ra ega jingkala baro kadai nagadono jingi nagabakin jaman siam. Ke jinglong Kristan nganong sin kadai kabang ibe syaga jinglong rangba bangi dei ban nangsan. Nang ta pada ngibe syaga jingim kabakhoit bat kabakentang. Banbe syaga jim kabakhoit bat kabakentang. Bat hakiwi giktianang banbe syaga jinglong kabat syaga jingjanai. Ngajuyai ong ifi ngong impat janai menta. Rai ngimare syaga jingjanai. Ublayon kurkhifi paralak. Ublayon kurkhifi. Ngai kublay fi sa sisian daga kerteng kabat yang tam jong utrai. Ublayon kurkhifi. Kay ka bang adon mentaha gani ka por ban kran ni gaktian ka jong oblay ka de gani. Ngai kerteng ni ka jing hikay jang mentaha ka de. Lebha yaki Lai Tylli haga Jingim JONGPHI. Lebha yaki Lai Tylli haga Jingim JONGPHI. Hakiwi giktian ngamut wanang komne. Haga Jingim Kristan JONGPHI lebha dan Lai Tylli ka ba fide ban lebha haga Jingim Kristan JONGPHI. Datong inelek syakmat sa gaktian ka jong oblay. Plain kurkifi ani ka por. Kabaningkong, kaya ka ba fide ban lebha haga Jingim JONGPHI kabaningkong. Kabaningkong ka ba fide ban lebha. Kata gaktian lebha ngamuk banang kmi bahaya ka. Sumar bahaya kata. Dah lebha nganong sa chisian. Kabaningkong ka ba fide ban lebha paralak. Kadiga doon hot JONGPHI. Namar gaktian jong oblay kong kumne. Proberb nang basaw gadkot baarfu lai. Turikop ila ka doon hot daga basumar nabanaka kiwan ki jingmi jangga jingim. Sa chisian. Turikop ila ka doon hot daga basumar nabanaka kiwan ki jingmi jangga jingim. Kat kum kani kat khot Bible, kani hi kat khot Bible kala hikai hi yangi bangin lebha, bangin sumar bhaya ka dono jangi, haga jingim kum ki Krista. Namar gaktian jong lekong ki ai barok, kimi da ka dono. Para lak fisang tu ya kata. Ke jinglong jingim, kiktian mengkiran, karukam perkhat jong bro, kami ke ai ka ba udon hang ti hapo jong ka dono jong kata hi kan mi. Teng wala da kiktian kim pa hundre da karukam penpa ge jingle kawat ngila ban kem oh pleng itu idon e kata ilong kum tu hapo lani utu ulong kum tu hapo kibre gisi ong e kata dinamar kata ka daw fia ban lebha ya ga dono JONGPHI kata ka de ka baningkong e bangi de ban lebha kum ki khon ki be e jong oblay kum ki Kristan. Haga jingpen seles ga jong Samuel ya u David haba oblay upha ya Samuel shayeng jong u Jesse ukpa jong u David ban pen seles kadan koi ka jinghikai ga kraw ba hang to haba u Samuel u let ban pen seles ya weni ki khon jong u Jesse ka ba mot ya u David ga jing sisa kabala da fipule ga Bible u David hang to don lapha up lang brot da ukpa shalom dan tangkimen jong u nyawot kibawan ban yang uway hadian uway nrei ngan syukran tangkan diat ega bangadon kaman sim nang tu kadai haga porbau Eliab ukhon ningkong jong u Jesse uhummen ningkong jong u David hi ubadai u sipai haga kanon sipai jong u Saul uba la long sipai uba la nang ban riam ban be uba la sngo thu gomno ban le uba la long professional da gaktin parang la sila ban boy gata
Dawan akmat jong Samuel la yap biet ya ka jingjrong jeng ya ka jingi khan jeng let's say ya ka jingbo jong Samuel ani uba idan ya kata ka man ya kata ka personality ban longs iam Henry fi puli ya ka shiti maap ya nga ha ka kitab ban kong jong Samuel kalanang ba kanri dekat ba nyaw ublay wang kum ne iway Samuel kanri ka dekat ba nyaw Wang kum ne Henry utra long Samuel wat kmi ya ka khmat jong lim ne ka jingjrong karnyang jeng Namar ngalakan tayu naba ublay umju khmi kumba khmi ubrio katari ketian mangidon kam ublay umju khmi kumba khmi ubrio naba ubrio yo itang ga dor ka bashaban de utrai yo I ga donut ublay wang yu Samuel haga to por kabamut Kito ki bayang langhang to kimyo asang re usame lui asang ga donot iga jingkran jang oblay ang meg ubri me khmita ga dor ga bashabar re ngau try ba oblay ngayo iya ga donot na marka ta ga daw paralok nganong sa sisen tongin le bhai ga donot jangi tongin sumar gata ga dei ga baning kong e ka bangi de ban sumar ga jinglong kristan jangi Fi puli ha ka kitab jong Jeremiah glan ga bakhat nyo ga dekhat ga bashipo oblay wang ngau try ba yet ya ga donot Dakan mau paralak ngakran yaladi ngarung ahaban lebhai ga donot jonga na mau trau pe be shabajlio jong ga donot jong phi bat jonga kata di ga baning kong bangi de ban lebha ha ga jingim jingim dan artli ki ai ga banga dan ban kran ha ga jinge de ga donot dan artli ki ai be fi de ban lebha fi de ban pet bha ya kata fi ban watch fi ban pet bha ga donot fi ha ki artli ki ai ga baning kong ka jinge tiblam Paralak ka jingitip lam manubrio udan ka jingitip lam pitep ni himtep ka jingitip lam jong nga jong phi ki kristan kare ka ba compare namar ka jingitip lam jingi kare ka bala yo e ka jingpen thamai ka ba uble ula revive ula pen thamai ngimdai kum ki reu perthai le anda ha ula thangsaw ka jingitip lam udale e ka basniu ka no umsaw e ubam sap ka no umsaw e shu ka jingitip lam kala atlot bor palat rengadang sasiwat ngingi dan ka jingitip lam ka ba compare namar ka jingitip lam jingi ka dai ka ba uble ula revive ya ka ula pen thamai ya ka pengan da puli na ga Bible 15 so thu ekata Hebrew kan nang ga ba khandai ga dekhat ga ba khatsaw ka thu ekata Hebrew khandai khatsaw kong kumno da kat no tam ga snam Chris da umen sim bam jugot ubal aingo elade ba khlem jingdu na hau blai kan pen khoi ga jingitip lam JONGPHI ka Bible gong ka snam jong Jesus Christ kan pen khoi ga jingitip lam JONGPHI kumno kan pen khoi ga jingitip lam JONGPHI ne gi jingle ba yap ya ga ban shakri ublai ba em Paralak haba ublay haba fikla ga bamot ngamo banang haba ngakla ga bamot kan ma ga jingitip lam jingi ga ba ublay ula revive sa jisen ula pentamai sa jisen da ka jingsat jang ga snam ga jong Jesus Christ balay bangin shakri ya ublay ba em kata ka dai ga ba fidon kamban sngo thu nganong sa jisen ngidon ga jingitip lam ga wa compare ga bala yo jing pentamai kabala kabakadok no jingi ka batang shu bakala kala sngo thu ka jingi tablam kala kata ge jim jingi la dangi kum krani ka babakla la dangi kum perkhat ga babakla la dangi le ga bamde ga jingi tablam kala kata be ga jing im jangi kata ga de ga fidei ban le pha kadan ko ga dekat Bible ka bang sngo tanat ndakran phangane ka balong jing khu palat ga jing im janga marwei ka ba ong IIoanis ga shiti ga banding kong jong u kala nang ga balai ga dekat ga ba ar huwei uni ubri ong kum ne uni IIoanis ong kum ne IIoanis lai ar huwei ong kum no ko hebe la da ga dono jangi kampen rem yangi tingi don ga jing sngo shlor sha oblai skap hai te gitian wong ko hebe la da ga dono jingi kampen rem yangi gidon ga jing sngo shlor how blay oh tari gaktin was ngotonat palat lada ka jingitip lam JONGPHI kamdon ai persya fi lada ka jingitip lam hapo jong donor JONGPHI kamdon ai persya fi phidon jing shlo rakmat jong oblay ngakran ga jinglong kristan ngamkran ye uru perthai lada ka tendung ka no uyele ban telap uyele ban tap uyele ban tap hadu baga kelat tulat bor ga jingitip lam henry ye nga ki kristan ngakwa man fi ne por ga jingitip lam lada ka kta lada ka pendra mengi ngimdan jing shlor shu ban ya khmat jong blai bat lada ngi lai ru ngan ong fi oblai sngau hiru paralok lada ngakran ne kata ngan ong ni kitian dan shibun kibreo kibale ikikam kibatriem kiba khlem syakyam ki khlem poi syapo phatok ki khlem poi syapo gajing syakyam hakikti jeng kipulit
kila shibon ki ai henre habanga ongkum ta nganong sisen ngatip ba fisong thu kata hagan ka perthai ka ba jelai kat ka bam sap ka ba kat ka ni ka bangi em dan shibon ki bro ki bale ki ba bam sap dan shibon ki bro ki bale jubor ki bam jusha kyam dan shibon ki kam sarkar dan shibon ki jingatrai ki bale shibon ki jai kam ki ba kenran ki bam jusha kyam haba ki khlam syakyam hagan ni ka rukam im hang ni perthai pitrai ki khlam syakyam ka donot jongki ka donot sigi kan penram ben namar ta daw play ngang I ga donot para lang ani fi por tungin sumar bahaya kata angin em ka jingitip lam ka ba khoj angin em ka jingitip lam ka ba khlam jingram la ka dei show play ni la ka dei yaki para brio ngimdan por ban kran wat tangi ka jingitip lam hagani ka por kata gari ka fidan kamban le bha baga donot jong fi janga kanom penrem ya fi renga ka donot jong fi janga kam penrem ya fi ka donot janga kanom penrem ya nga la danga ya be khbat jong trai kata ga dei ka basisha kai ga ba ar fi de ben le ba ha ba ya de ba ga donot jong fi ka ba ar ga ba fi de ben le ba parolok ka ba ngadon ba dang fi ka dei ke jing thmu je ga donot jong fi ka motif ka ba ong ga ktien pareng ke jing thmu paralok namar banging sakriya ublay ubaang ba bang uyo iya ga donot ka bang don ban ang finapor tongin khot ha ga jing thmu jangiru tongin lang ba khot ha ga jing thmu ai ba ga motif JONGPHI kan lang ba khot ha ba fm kum ki kristan ai kan lang ba khot ka ai ga ba file ai kan mi na ga donot ga ba khot ka ai ga ba fikran ai kan mi na ga donot ga ba khot ka ai ga ba fitmu ai kan mi na ga donot ga ba khot bangan penlengkot ya kata paralok wat ladang awara Ephesos ka batray ka kam ga jong oblay upol ha ka city ka baning kong jong usigi koren nang balay haba ukran sepang ka jing bishar wang baya ka way pa ka way ka jing tray jong ubri jong ubertray baro wat ha ka kam ka jong utray on tenju pibat on penpau ya ka jing tray jong way pa way da fi puli ho matias kan nang ba nyaw ga khat arfu lai hang tu kidan ki jing tho ki ba haki por ki ba men shua nga shayong hapadeng ki banget ngam jus ngau thu e gane bau Jesus Christ ang shibon kin wana nga ka taga singkin ang atray mo utray wang gumdo ang kin ang haku gumdo ang ngim simla yala ba ka gospel ngim simla pen khia ge ba pang ngim simla be wadi ki so dro de Jesus Christ ba open code e ka to ga jing tho nyaw lo nang arfu lai hadu arfu lai ga khat jong Matthias ang khile no na nga ngam ji ithu e fi gi ba tray bam man lada fi pule ka to lada fi pek bhai ka to ngada sin namar kam dei ka banga kran ka to mata lada fi pek bhai ka to play ang ble upai ka do onot chani ngan kran ya lade nga dei batrai ka kam ka jong utrai nga don ka full time ministry lada nga trai de kata ka do onot hapo janga habang trai ka kam jong trai nga trai bangan yo buram bangan yo nam ya lade lane ba kibru kini ro nga ngala du bai nong lupa ban ngala klalong utaw nong trai bo utrai ngam itu ya me ka donot jengi ka jingthu jo ka donot jengi ri ka don kambha nganong sisen ai be ki ai ke baro ba file ba fikran ki kam ki ti jong fi kanu kanor khat ai kan mi na ka donot ka ba khoi ai kan mi na ka donot ka ba khoi kita ka dei ka ba fidan kam ban le bha ka jingitip lam ba ka jingthu jong fi ai kan lang ka ba khoi ublei on kor khui fi ka ai ka ba ar ka ba fidan kam ban le bha ka dei ka jingmot ka jong fi kan mau paralak lada krani ka jingmot ka dei ka pedang jongi ka pedang ka jingim ka baken jodo ka ka jingim brio jingi bat ka jinglong men sim jongi ka jingmot kalong pedang bat teng ka jingmot ka julong kum ka kenja madan thma habang isakriyo oblay te ka bangadon ban ang fini ka pore ka jingmot ngan kran khandiat e gane ka bangadon ban ang fis pang ka jingmot ka ba fidai ban le bha ka jingmot jong fi ka jingmot ka don artli gi jinglong ki ba fidan ka ban le bha hang ta ka jingmot jingi ka dei ka ba stat ba hagu jo ko por ka jingmot jingi ru ka dei ka ba khlan ban bat kalong ka magnet ka khlan ban bat ngayo haga jinglong brio baya ka ba sniu le igum ka jingmot ka bat stat ba ya ka ba bhaken pikiran yigi khon jong fi ka ba bha kan no fosin phi ban kran ya ka ba sniu par ka ba ki itang knet igum ka bat stat ya ka jingmot jongki namar ka jingmot brio ka long kumta ubrio na ka nature na ka jinglong trai ulong kumta ngan ang season ka jingmot jingi ka stat palat daga jingmot philaban poi keleng gi jaka wala fidan haga jo jaka daga jing perkhat jong philaban perkhat igi jaka hi poi lot chipang phila poi nrei ka met ka sa hajo
kan ong haga juga poru ka jingmot ka dei ka bakloi ban bat ya ki ai ka bastat pha namar ta ka daw ka tien jong oblei ka thuingi anda filong ndang ya long kristan nga shakri oblei ka bible ka thuingi na ka rom gal nang ba khat ar ka khot ka ba ar ka tien ka ba sngotenat da fikran shla habangi kran spang ka jingmot ang to Rom kat ar gad kat gaba ar kaktian jong oblei kong gam nes gab ha but wat pen sriam ring kat elade bagan ga porthai reito pen glador elade ka inda ga jing pen thamai jong ga jing mot jong phi ba finyo atep ga bakum no ga man ga jong oblei ga ba bhag ba pen so bha e bat ka ba janai de ka bible kong wat pen sriam ring kat elade bagan ga porthai aba filong kristan wat pen sriam elade ba ga porthai wat kran kumu reu porthai wat le kumu reu porthai wat ya kumu reu porthai hagata ka rukom wat ya ga ni ga jing imbreu kumu reu porthai da filong kumta kamot fi wanra ega jingkala dor jong ka jingmot jong fi kan mau ka jingmot jingi ka debanwan se ka jingkala dor ka haga nongrim jong ga ktien ka jong uplei ka ta ka de ka bangi don kam ban sngo thu de ma ta ka daw haki kolosai long walai ga khot ka ba ar ka dang ga ktien ka ba sngo tanat palat ka ban yarap ifi baringa ba fin practice ba fin pentrai kam kumno fin le ega jingmot jong fi kolosai long walai ga khot ka ba ar kong to fin mot brai ki ai ke ru ki bahaneng Om ya kita ki ai ru ki bahaga khandau. Para lok ka Bible ka hikai bangin bra ki ai bahanang ki ai kita ki bahanang. Haba ka Bible ka krani ki ai ki bahanang ka krani ka jinglong jimin siam ka krani ka tien joblai ka mot ka jingmot job ka jingi ka debene dei dor ka tien joblai ka beshanang shagamon joblai shagabakandaman siam. Mdai shagi ba khandau mdai ka ni ka jingim breum dai ni ka bakin jado mo ka bala ban tan pen baningi shaga jingjot sa chisian. Barga ba khaddo abang afkarani gane hagi Filipino na basaw ga khat ga ba pra ga tin le ka hikai yangi kumno ngin practice kumno ngin penmlian ni ga hikai ga jingmot jangi ngamot bangin le ka babam ne Filipi saw fra babam ne saw lenong fra ga khat haga ba waino ko para bangya ki ai ki ba shisha ki ai ki ba don buram ki ai ki ba hak ki ai ki ba ko ki ai ki ba internet ki ai ki ba de yero la da don kono ga jingba la da don kono ga jingero Open vergat ye kini ki ai think on these things ang gaktian jang oblay perkat pusan penmlian man perkat kini ki ai ki ba fi puli hang ni ki ba fi asngaw ye ki ai ga banganga puli daga ba fim pen seriem ba ka perthai daga ba fi penmlian man perkat ka nong rem jang gaktian jang oblay kamot fi wan ra ai ga jingmot jang fi pin pen yo ai ga jingmot jang fi ya ka rukam perkat ka ba khot Fi ya ka right attitude ya ka ta ka rukam perkhat ka bakhot bat kum ta fin penblian bat ka jingmot jing perkhat jang fi paralok hakikmat jang oblei kan long kum ka persentil kanom long kum ka jaga the nyot lasi ta tien ka thega ba ka ba khambiang nang bech dan shibon ki bre ki plan shibon ki ai ki besneo ki bapot ki ijli yang ne haba oblei pa na bana upai ka jingmot jang ta obre i kum ka jaga the nyot Rel ngingi perkhadi ki ai ba kho ki gi bre ga buram jong play ki ba nong re mek tiam play aba play ten upai na bana ga jibo jing u i kum ga percentile ai ba kan long kum ta para lok ka jingbo jing perkhat jong phi ba janga ka ba lai ka ba ngadon ba ong fi ni ka por ba fi de ban le ba ka ba ngade ban le ba ka de ki tian jongi oh ka ta de bangi de ban le ba Jakob nang balai ga dekhat ga ba ar wong kum nes ga ba namar habun ki ai ke ngi jin thot baro la da uno jin thot ga tian utaw long ba janai ubala ban sin share ga mat baro ka we Jakob wong haki ai ke baro ngi jin thot haki wi ki tian ka mot haki ai ke ai baro ngi bakla henre ubam ju bakla ga tian ubam jin thot ga tian ta de ba janai lai sindan ka certificate ba de ba janai belang perfect Ubam jubaklah haktian udah bolong perfect. Kabam jubaklah haktian kadai bolong janai. Ngide kide ba janai. Rai fitep. Bam judan babiang haktian. Kaktian lai kadai ba ngisitom bah hadu kata-kata. De marta kadau habang akrane kata fidan ngidan kaman songthu. Baka ngat ai shai figure di khot Bible. Ecclesiastes kalnang basan ka dekhat ka ba arwang. Walang ubalapla daga shintor jong me. Walang balapla daga sintor jeme. Walang uba shu kren bet shu lapla bet shu step pelat ban kren. Tare ba ktien jong oblei ke hikai. Daga kren ye katangan ai feel ase ga jing perkhat khendiat aga ne ga por. Ngarai fi ga jing perkhat khendiat. Ba oblei wai artli gi skor. Bangin yo sngau shibon. Wai ru artli gi khmat bangin yo ishibon.
ai ngoi oblay bo ai tangkawai ki shintur sa sisen wai artli ki skor wai artli ki khmat wai tangkawai ki shintur kala banrung shibon da gabayo asngau kala banrung shibon da gabayo i rekan mi khindiat namar gidon tangkawai ki shintur aga jingmot ka banga kran kum ta ngasngau kumat ong kum de babaro ka banga yo asngau ngamla ban kran bat baro ka banga yo iru kam de yang abangan kran namar ngam sngau tholot eki ai baro paralok wat la ubri udon tangkawai ka shintur kat ni ka perthai ka la jot kat ni ka perthai ka kulumar mo kiyang kisam ki kulumar tanaka daw ki ktien ka jinge penhek ktien ka jinge thau ktien kita ki ai hendrai ngidon tangkawai ka shintur ngaju perkhat lesi ka lang ka babiria ban sipan perkhat lang e firu kumno la da ublay ai ka wai ka khmat ka wai ka skor artli ki shintur lesi ka ta ka sngo biria re haupun song do are kata nganget ka perthai kala akulmar lesi kala akulmar mlong ye kran su wat tangkawai ke shintur bangi don ro namar kata ka daw ngaka bani finiga por kaba don coming ge de gata ka tien jo oblay ke hikai ke kitab Proberb o ka ni ge de way na ba ida de ban le bha palat hado kata paralok ki tien jengi ngide ban le ba hado kata ka kitab Proberb kalnang ka basipau ga dokhat bakhat khandai ka ai gi tien gi basngau tanat ki balong jingger hu palat yanga ba de fi bangin so thu kum gi bre gi basakri oblay sipau khat khandai ka kitab Proberb kong kum ne skabha haga jingbon gi tien mjudo ka jingrengkang haga jingbon gi tien mjudo ka jingrengkang mjudo ka bakla mjudo ka bakum kran biet mjudo ka bakum kran bakla mjudo ka jingle pop rungala banong bai kumta Kaktian job legam no haka jingbon ki ktian judo ka jingrengkang handai utau ba khang ya lagar meng shintor ule start karukam translate ka ktian khasi teng kam sngotunat dengan ni gadkhat namar kong uba khang ya lagar meng shintor ule start haka jing shisha ka lar fipule daga bible english kong uba khang uba kubom ya laga jang remeng shintor ude uba start ken mau bahaya ni gadkhat bible da fikiran ni da fikir mau ki shintor jongphi iktian jongphi ka bible kong haga jingbon jing iktian mjudo ka jingrengkang mjudo ka jingbakala ngangai fisi lap hikum ta baki brisang oh ndala hektian ndala bunnya palat ndala bun knien palate kum tu hi bakla hi kasih jahi kum ta haga jinglong brio re kata kam de ga baong ta haga jinglong brio ka babul kala kran de ki hajar snam ya kane bahaga jingbon jing iktian mjudo ka jingrengkang namar kata ka daw ngaka pani finipor kata ru kadai bangi de ban lebha ngide ban lebha ga dono jingi ngide ban lebha ya ka jingmot ka jingi ya ban lebha ru ya ka sintor ga jingi lani ki ktian ki jingi fitip kai ba ka bible ka hikai ya fi ba dinga kum kibri ga shakri blay shafang ga sintor jingi hake Ephesos kan lang ba saw ga dekat ga ba arfu kandai ka ini kintian Ephesos saw arfu kandai war ai ba ga no ga ktian si kan mi ga sintor jong fin rei tang kata ga bet bantay ga ba don kam bat kan ai ga jing ai ki ba yo asngau ka babul kong wat abe ga ktin si kan mi ne ga shintor jongphi ha ga babul khasi kong ktin si le si ga ne ga kham sngo khor re de fi pule de ga babul ngish kong garap kamot ha ki wi ktin kamot wat abe ga ktin ga ba pin sneu kan mi ne ga shintor jongphi fitep hi ba ga babul kong ha ga Proberb nang ban reu kong dan reu tli ki ai ki ba easily hakmat jong utrai ka we ni kita ga dai ba uthle ubabet ye ga jing ga jahap leng jung ki para tadi jing ijili ya khabat jong belai rega babel ka hikai ngi kong no mde be kiten ga bapun sniu ke kin mi na ga shintor jingi handai ka ni ga khat babel ka ya rap ngi bangin snow tho ke kiten be de ban mi ngi ki handai ki ba bet ban te ga baton kam ki ba de ban ai ka jing ai ta ga bi asngo ai be kiten jingi paralok kin log kiten ke ba mi ga jing ai ki ba long ka jing pun khia ya kita ki badan kam ya ga jing khia na khlam kran ga jing khia tang ga jing pang jang ga do nga kran kham tam ga jing kan do jang ga jing mot ga jing por khat jang ga do no abe ki tien jing ken long kum ta khat do yai ngan pule ga kitab Salm ga long ba khat khandai ga khat ga ba khat saw bat ngin pun kot hang ni ya ga ne ga jing kran ngan pun kot hang ni ya ga ne ga jing kran janga Salm ga long ba khat khandai ga khat ga ba khat saw ka ang ni kin tien ki ba sngo tanat bha ki ba lesik ka mga sngo man ong bangan penkut artat hang ni ga jingkran janga kanyawan hagataga bangyat kabangi kumbangi yakran haganiga por snga ba khat khandai khat saw ko ong kumno ka babul ni tu ai be ke Salm khat khandai khat saw
tu ai bagi kitien ke shintor jenga bat ki jing berkat ka dono jenga kinang bala pediang soba khmat jeme a try umau siang jenga ba unong seus pa jenga kong kumno se hisian ai bagi kitien ke shintor jenga bat ki jing berkat ka dono jenga kinang ge ba pediang soba khmat jeme a try ai bagi kitien jonga bat ki jing berkat ka dono jenga kinang ge ba pediang soba khmat jeme a try Kiktian JONGPHI bat kiktian jonga bat kijing berkat JONGPHI jonga kinlong ki bepediang subah khmat jong bela ingat ong ini kintian sengap ha lada gaktian banganga kran kalong hauju ulan bat kai ga bangamut ha ga donot ngatip bakata kali ga bepediang subah khmat jong bela hari lada ngakran da kumwei ngamut da kumwei hang tiapo ya ga bangi ong da gaktian khasi jengi ngilong arsap ublei unom laban pediang subah dia marta ga daung ngadong sisian tongin rikut tongin sumar bha tongin le bha ya ga do no jengi ya ga jingmot jengi ya ga shintur jengi la nigi kitian jengi namar anda haba ngidon ga nongrim jeng kitian jong ble na bang le bha ga do no jengi ka ai ga bami na ga shintur jengi ka dei ga ai ga bangil aparkhat ka ya tu lang baro Lai Tylli gini gi jaka ki bang kran ka do no ka jingmot jemer khat bat ka shintur JONGPHI janga kilong hauju ulan debedong abe kitian ka shintur janga bat ki jingper khat ka dono janga kilong ba pediang soba khmat jame atrai blayun kur khuifi ngie ma ki singe ba khat do tungin le bha kini gi Lai Tylli ka dono ka jingmot bat ke kitian jungi lan ka shintur ka jungi ublay un kur khuifi ko pa nga do ade ka dono janga baro ai ba kini ga banga hikai ha kini ga singi try kan kur khuya baro ki ba pe ba ki ba sngap kin mare shiga jim ka khoi ka ba kentang kin mare shiga jingim jong ka jingitip lam ka ba khoi kin mare shiga jingim jong ka ta ka jing thmu jong kina don ka ba khoi ki ai ke ba ki baro ba ki le ba ki kran ba ki try ba ki kta try ba kin yo ai ka jingmot jong berkhat try ka ba pediang subah khmat jong me na duai try ka ktian jing long ka ktian jong ka jingpen khia ko pa ka balong jing kar khoi ki we ai ba kin yo jing job ai ba kin le bha ka jing ai jom e kan pen la ki kan nongrem ka ktian jom le kan ai ja ka yang ki min sim jong mero tra un yarap ki ya blai be e jang da ka kerteng ga jong Jesus Christ nga duai amen.